Ya ngu yu blay hagan ga por jan mit bat ngas ngau ngi de ban ong yeroi try na kam ta kan ka jubilee siar ka ba kinik sekri jong try kala yo hagan ga sngi yeroi try ya ngu yu blay na kam ta kan ga long ying nado bangila itu itau hagi snem ke bala lek no ke babon ke snem au bleu la yalam ba kata ka jing yade jongi batki ka jing yade jonga batki ka yaine kum haga por ka bing sedang nang kong e ban ya itu ka yaine hado menta am dei tang ya ke kemi baduk pa Henry ki kon ki siu baro ho ki siu la si kimpat itu bahan mar ke dang khulung ke dang rit ki tu gi por bre kini ki kon jongki ki ngele itu bahan na du ki dang rit ngai kuble i ye ki ha ka ba ki la pen bet ye ne ga seng la slem bat ngal ong ye ki la dau blei pli kalat ngan kot ngan khia ngakular ban wan ha ga ne ga snem ngala sngo thu bangam long suban nya kali jengai tingas ngokmen nagam tai pastor in church iba dagam sim ga basbun ila penbek haga bangan yoban wan rengkat badi bade kata ga bangalas ngosuk bat ngokmen ba haga bangal yoban wan badi lembadi kurim jong i kibidon lang kane ka por manta ai kublei pastor tabak kumjo bat i evangelist Bakerman Majau lembat pi kiri orang ba baro ai kublei pi baro ki buwan sabar ka balang bat kamtam kini ki prabnge ki badon hapo ka balang namarla slem ba ngam semlepoi ki kmi ki panga itu nreng haban nak li ki kon pi kun jang nu pi kun jang nu de kata ka banga la klien do ni yeng mane ya kata ka baar ngai kublei kerpang ya ka balang ya ka jing baha bat jing sebun ka balang kala ai ya ka ka kenta si beje siteng ban sim ya ka ka sngu trai ban pelong ya ka ka jing seng sngu ai kule it ya ka jing sebun jong ka balang klem don ko no ka jing sngu wit sngu wa kala ai ka ka jing seng nagamta jong ka ka jing ya ngu yu ble nagamta ka ka por ka bakodor hoj mane habang apohi mene ngas ngau kemen sibun ba inong yalam iba padi tensong tangsong ni tensong om kelet tensong deh ila habat beng tu oh ila ong yang aban ai ga jing slok ha yung meneru tenrei namar ba yedang yethaj ngidang wan te ngas ngau thu hi mentala dang ale hang no ngam ju tre seban keren arsin ha ke jo ke sngiu trai yele borbor ban ban kier na kata ke ban lalot ban keren mar kamet kam sha ban keren bun sin te na kata ke daw nga kentui pi prab nge bat sngiu bangam sem la sim ya ka benta mane hayu mane ban ya slok ha ga yeng ke jong trai te le daw ble ple kalat ha ki we pat ki por ngela bandong lada mon utrai kombo ong apostol Paul ngan sawan pat kata kade kajing ong apostol Paul lada mon utrai ngarung ong kumta bon ki prab ngai ki ba pon ki ba khot yanga ban le ki ka ki ba kham jingai bon sen bon teli ki jaka ngalakan tak na marba kapor karta junga las ngautu kamlong suban le si jingai ngam tau snem ngarung hakarta ka ban nyau pusau snem pura nadu benai January nyau pusau snem tengah ngautu ya ka an jong ka jinlong temen ka an jong ka jinlong temen mde bengi ai daw ya ka do kumla kren evangelism ne yu mane ba don ki brug ai daw ya ka do anda hamangila temen pirunda pila temen pitsu yotu hap ai daw ya ka do ngabun sin la ai daw ya ka do te compare ka taw blew yo i ka donut
Bat ya kata ka boyo i don ga jinget us ngeu pha. Ya ngo yo blain agan liang jongaru hagin ni snem ke balalin no. Ngam sam perkatsu bandong yo i ka kmat jong pi parabenget house nem arpe at way gitu snem ke ba. Let's say hilap bana. By pastor posngap. Ila don hat mer ga jing sitam. Tiana marga di ka por kobit. Am dan menu bala ban wan jungo ai wat ki tresnong wat ki men ki para la khang daga snong he ban wan ke ban bar hapo ga snong tingai ngu yo ble ke ne ga por menta hau ni ubna la jandap ar bana nga don ka jing jerha te ka we nga sngo ngu yo ble hau ne hu bana dang artio tam menta ki wan ke doktor na nekrim ki wan ban test ban check ya recruitment ya kemet ka phat jong ki nadang sedong kam tam ka basapo te ngala kermen dah bala mi ki result kin ong ya ki sitom ban ngala ong ya ki ka por bagi test ngar ong ngas ngau ko ngau khia ba re tang ke jing jerho ngadon ong tai doktor gane ke jing jerho telang gane ke badon hi baro ngas ngau singan nya kata hadin lai sngi yo report kabalong hagadong kabengi syong tang saungut ki balong kum i pastor i bakot bakia bahaya roy try kat kata kajing ong gi doktor ngas ngau kanang ai bor na ai msim susu nga banang rem ka msim ban sakriu try kat badang ibit ngile ite jutang baru try nado bengi ite jutang baru try bangin tre hadu ka bakot jong kajing em bat ngin ko ngu ya kajing penbet ka balang la te la kum yangi kinong tre da kata kaji te kular hakmat ublay anda bala poi kaya kami day ban pendem hakajing penbet penyak ka balang ngede ban pediang bat ngede ban kongu kata ka bangas ngau yo ublay ba sisin ngau hakaban kong ngala ngau persya namar kam judan mensua kajing pensong tak ha balang Henry habala wan kajing penbet renti da balang ihaban pendem namar ba ngilay te jutang hakmat kasmli ban kongu kat ba balang ka penbet ai ngo ublay na kam kata tong ni poy mentas sa tin jong blay ngin pulin na ka city upol saki Shaki a kolsai lai galunong kat ka bakatsan nga kerpat di pastor in chat in puli kata lai lenong ka city upol saki kolsai bat katsan kat kat lai lenong bat katsan kat Bato ay baka jingsuk ukris kansan syar haki donur jongpi sya kabala khodru yapi ha ka wei kamet batolong pi kibas ngongo amen yoro try hagan negat khot don lightly ki mat ki ba wa apostol Paul ula kedeu ban ong ba kajing sensar jong ukris haka dono jong pi to ai ba kajing sensar kajing suk ukris kan don haka dono jong pi kabaar balakot ye pi haka met bat kabalai tolong kibas ngau kabanang kong kajing em jong riu ngai tarhadu bakenda yo ya ka jing sensar dau Jesu Christ ya ka jing im ya ka donut kumta kan pelong yaki bakin yaine hakamet namar lakot sakamet ke benta ka bar lakot sakamet kinik sakri jong try ublay ulabu ka donut nuki baka jing sensar jong ukris kala don haki nado ka por baki yeshem
Hakapor jongki. Kadang de kapor kadang yak hab. Kabadang ya sendak bataru kom barim beja. Klemar tetin kilong kemi kilong kepa. Kibadang wan nakate katmei. Kabarim beja. Lase ki kemi ki pa jungki katu kapor kim palong kristan. Dei. Te karukom ya kendu jongki kalong da kabaya penbet arliang kur arliang ka ban dawan yalam ban dawan bu ya usenrang ban wan songka mana kene ngada ya kendu i wei bhaying jongi ibadang long kasi ila itu yangi ya kasngi ban ya te ban ya songkurim yong ngim ya le kumbale kajuk menta rengi dang le kum kapor manswa da ka ji kren bro arliang kur arliang ka sawan ban bu yau senrang ha kata kaying kata ka de rukom manswa klemar tatin habagi ne kisha kri jong tra arngut kila poy ka long ying long sem kila yat da kata ka lenti but on da habagi la long ying long sem kila sngau tu baka long kabadan kam banda penskem ya kata ka jinge day jongki arngut ngaju kentu segi balang ke banga pet badon kam ban penskem ya ki bom ya tho songkurim don kam banda penskem ya ki namar ka don ka jinge da ha ka jingem ha ka liang gamet bat ha ka liang gamet sim rukum jo ha ka jinge day bat ka an yang ngu yo blend na kamta kini kisakri jong try. Nado bagi long ying long sam. Pilios ngau bagi la ai gajing plan. Bagi ya lenti lang ba gajing em jong ki. Ngilaban ong kila ya lang bagi rai ki raidam. Kila keu ye kilum kila her ye ki tem. Bat ngatip ha kat ka ngatip. Kisakri jong try kila sa si tom si ka dia. Rep deng jong kita ubleu la karku karpang yaki shikadia ula yaki kini ki kon kentei kon serang tang wene kon serang im dan mentang ni ngango yo blei ba ka jenggerku jong blei nak menta jong pi kala dapura ki kon kentei ki kon serang pieladon bar hagaji alti jong kaji im jong pi pila pendep ya ke kamram jong pi ban sneng ban kraw ye gi kon mrega ji alti jong kaji im kini gi kon ngila ban ong kem champoy ha ka thong kom mangi kermen bat kom mangi dwai daga bang ong gumta pinom singawi ek ne gi kon ngala kmilen ti dek haga por ke mga tresene na marpili samlan lor pia li pia babreu kara kmilanti bansay yoban kiu ke ying ke jong trai re kam chom le ur long gumta re ka we ke bang snok men kom bang itip abagi breu ki alenti haga ne gachingem lada ki klon ke de ban yeng kloy om jobit bansa kut ha kata kaba orlane ha kaba kelon ka jing yang pat ka long kaba kraw hodo kata kumbo ong debit open pai pat ya kam sem jonga baleu debit wong kumta namar ma u chisin manor ulalong ubreu bakelon reu ong pat open pai pat ya kam sem jonga nyangu yo blend kam tagi de kon jong pi ban ngi don ga jingen usmbai jong ga jinglong reu blay un her ha ne ge kon ge kseu jong pi kata ga bangi kerman mar ka jing dwai jong ge long kme long pa la da ge kon ge long kumno ru ka bomot kaya ine pe ge kon wala pim yo sngaw da ga skor ba pisa asison chelong ne pisa hangno rengkat ki persa kurim ikme kikpa kitang su kabre bi nang kong ken jer na kamta jong pi bandwai bat kita dwai pat shawai de kata ka de ka jinglong jong ki kme kikpa
ban ngi don ga jingat ya kata kinang tresman kinang treminot ban duai ban tredep ya ka jing penem kemba ongak tin jong play kade kata ka we ni jing tre gilong kemelong pa na gam tagi khon ada bikin mau we ni sakri jong trai i pastor bi jongi bangi khot i bafen walang na po sora pitip na em kik migik pagla dwai slam Nre hadin bakila klanno hadin bakila kabrep ki kmat ki kmikik pa isa pai so try but in the long way na ki nong tre ka kam jong ble kita bali osngaw dalaga skor jong ahi bai ai ka jing pla uso jong ka jing dwai ki kmikik pa bri ble shisin ka sngi utrai updiang bat usngaw bha kom mengila pulen ka kitin jong ble ai bagajing sok ukres kan sensyar haki donut jampi syakab lakot ipi hakamet kane gajing teo ju apostol Paul ban kabala khot ipi syakamet pimut chano kamet katkom gajing temu apostol Paul ban kren balakot ipi syakamet kamet kadai kamet jong ukres kabalang gajong u kabawla seng hagane ka pertai kabalang ke jung kade ka met jong Jesus Christ kalong kabalang kalong ka met jong Jesus Christ ngai ngo yu ble na mta jong pi kene ki khon ki ba don lang kene por manta baro la khot e pi shakamet pi don hagamet jong Christ pi don haga balang hoj hagi jel ti jong ka em philap ni kendo ka no ka je kendo what juman thai what jus ngau drem, what jus ngau luat, what jus ngau taj. Yai lenti baru try haga jing suk. Dwai bha baki jingr ko jong try kin long haga jing im jompi. Ma pi kwela long kmi long pa. Kine ki persa korem jompi kwa don mar khmat bad ngi hene ka por. Ngi kan tu e je pi. Ngi kan tu e je pi to kan mau bai kiau kthau jompi ki dwai pi man ka sngi. Shesen ka sngi ngen yo EP ba pin long no ikit no ye ba ka kam jong bule ha ka no ka kentan ka ba syong hasor shalong nge kermen ye kata ngim do jing kermen kmi khon jong pi ki dwai nam ta jong pi barabor ba pin man bha ka rep ka yang ka kamai ka ji ba pin man bha kam tam ha ka jing long man sim lada ki breu ki biang kan no ha ka yang kamet lada ki do no ya ka jing tep yo try kim sha sun shar how Jesus Christ she sin ka sngi ka jing ba be kan wan ha ka jing im jong pi on da ha ba ki kmat ki la khliap no na ga ne ko perthai tolong ki bas ngaungo pena pai sakamet kanu trau la kar khoi pi ha ka jing im jong pi tolong pi ke bas ngaungo ka jing ngaungo ka de ka mon ga jong blai ong apostol Paul se ki Thessaloni san le no ka dekat ka bakat pra ka jing ngaungo ka long ka mon ka jong u blai how Christ Jesus u Jesus ru kubur ba ka jing ngaungo kalong ka benta ka badon kam hadu kata haba u Jesus karku don kam ban ai ga jing ngaungo pikan maun em ya gatu ka ba u Jesu pen kot chi phongut ki papang nya thole onda haba we na ki nong Samaria ulai phai show Jesu ban dem krup ban ngaungo ya ga jing pen khia u Jesu u ang yau to bawan ngaungo ang shano ki khandai kato ka kentin ka bang shano ki khandai kalong ka kentin ka ba khia hadu kata kalong kumbau Jesu ong kapateng benriu kato kelio khia ki pangyang thole bat ki khon ki tir ki mi asban songlang bat ka snong ka thaur ki mi asban songlang lapan song ki sharonong jengai naki bahaying hasem onda habagi os ngau bau Jesu ya lentin nang tu ong gak tin jong blai kilat lektan yo Jesu tengah try ke tukar kompen galaktin ngam das ngode nang lektan namar ba mbet ban ya jan
Keketin ka ong kila pertaya Jesu. Katan berkepertalai perem. Tan ngamut su ring elasa Jesu penkia ini. Laong kila pertana jengai ko Jesu kunu blay to penkia ini. U Jesu lah hukum yaki. Jesu rulah pertade namar kampaji. Kele pen I syau lengdo. Kato ka jing ko ngu jong gitu ki nong pang yang tholi ngas ngau ka jing ko ngu ko bakraw hadu kata-kata. Kila klet ya kata ka besyakantat. Kila klet ya ka baki perkat yo u lengdo wong balai piwan sanga. Habaga sunong kalakantat ya pi ba pimbit ban ya jan bat ni ki breu ki bakot bakia. Balai piwan sanga. Reu Jesu le ka kamba ka pelatam. Anda habe kila lek seorang balang do usem penban yaki mendai ke bapangnya tholi. Halentiu pun kia yaki. Kata kadai kajing ka baki lamat kitu ki sipau ngot. Ke bapala kalong tang wei ubas ngaungu. Ubam cem kerki ban lek saying syasem ban ong ngalakot. Kitu ki kendai barok kidap da kajing kemen ke lalai pai seleki yeng ki sem jongki. Rewei lawan ban penpau yo Jesu da ke bas ngaungu. Ka jings ngaungu kalong ka mon ke jong blay. Yang ni barok lang. Ya ke ke bangi mat ngisem ngi don kam ban pelong ka jings ngaungu. Kata ka de ka be don ha ka donu dungi ka bangi de ban don. Namar kalong ka mon jong blay. Lada hi kwa ban le ka mon jong blay pelong ka jings ngaungu. Kat kum ka jing kwa ka donu jong pi. Ho ki don ki kap bahag keting penyai breu don kirta ki bahaban kongu don kirta ki bahaban sngaungu Henry ke jing sngaungu wat betang si snem ki konru deben sngaungu ai buram yo blay namarula kerku si kade ya deka no kanu ke jing kerku ke bau bleu ayengi i don kam ban sngaungu yo ma pegi para bengai hangde gane ke jing slokam de tang nam takade ga ying kade ye pilang baro ke ba pidon kamban sngaungu yo blay pelong ke jing sngaungu la fi kotang la ngut sa ngut kirang ba jong ga balang ban yer wai ban yer duai ban yer kren sngaungu ro kala kup ya kata ka dur jong ga sngaungu kum bengi juong ya ki ba kawai syong kurim nai kawai ban pelut put rei pi wan ha ga yeng jong trai tang ma pi bat ki pastoru kala biang kala don buram. Kum taru ka jing sngaungu. Kamot namar bagi sngaungu ngin khot sibun pai ba em. Deka jing sngaungu kalong pan ai ka buram yo blay ha ki jing ruai ka jing duai ko mangi yo menta. Kata kala pen kemen ya ka donu jong blay. Lada Jesu kubur usngaungu yau tu nang Samaria ba wan ban sngaungu ya ka jing kot jing kia jong. Kum taru Jesu hadu mentaun kemen nyingi. Lada nginang ban sngaungu, balada nginang ban sngaw buram, ya ke bau trai lale haga jing em. Ngam ju klet su ya ka sngi, ka bangadap ar pausan snem, ka jing tre haga kam jong blay, bat haga ju ka sngi, ka bangadap san paus snem gerta, ka pelong ka jing sngaungu. Tinga aingu yu blay, bat ngadon ka thong nang nis kemat, don ka ka bangan sngaungu yu blay, ya kata, pinsu yo sngaw ladanga la ban le kata ko mga angno tang ke jung ko jing kia ko travel ay ngaro na sngaw kala de nga ban sngaw ka jing ay ngo yo blay maru ay pat ka jing ko jing kia ngalalong gum breu ba impat sa sitin mar ha ka met jong ka arpo we trik jong bnai me jong ka snem arpo we ka bam syam kmil tishu bangandang sa ay ngo yo blay na kam ta ka de ai ngo yu blay nagam ta ka jing snai jung u blay na long kum ne kum mga long menta to long pi ke bas ngau tien jong blay apostol Paul khot yingi bangin ye ngau na do ka por Moses ulahi kai ge kon Israel bakin ai ngo yu blay but haga kitab Deuteronomy pralanong hagitu gi khot khot ter pin pule gato dan ki breu on da haba u bleu la ker koi ki yeng ki sam ki la dab biang ki la
manspa kelaman peu kiklet yo blay parha galan ga bakadu jong ketuga paragraf jong ketuga lenong laong gatin yo blay lada piklet ban sngaungu yo blay lada piklet yo blay kajing jot kan wan halod jong pi kata ka de kajing mahampat banginom klet ban sngaungu to blay ni rap yingi hagane ga janmet yo bani kemelang bat pi ki parab ge hagane ga yeng ban nga kentu ye pi ai bagajing sansaru kris haga donald jong pi kan yai ne haga bapila don haga medju ko balong ka balang tolong ke basngaungu hagi por bara ublay na kamta ka buram ju amen.